ka Henyu Trip Integrated Territorial Organization hito menta kasi ka arpo terik ujemang arja arpsan hapo ka jalam u General Secretary sengkemi uba wan bon endkhar bat u Debormi rembai President ka East Janja Hills District kala jurip ka we bright ka Janja Hills Autonomous District hapo ka jingkemi katana klau ka badan Hasanapur East Janja Hills ka bala penteri kam la Henry Benai tam iyai kane ka jing jurip kala penlengo ya kaseng namar ba omdan uweru unong trei ka GHADC ubadan ha kane ka we bright bala ai ban penyai da kiru shimet bat ka bala penlengo susu kalong ba kumno kini kinong trei ki bom dei ki breu jong ka council ki penteri kam ya kate ka we bright ka bom tri kam shu na du usnem araja khat sau ka bom long shu ban penyai kali leng ba jongka haba kali na kinong nya trok dampa ki baket ya ki marpo khendeu kum umaushun bat ki we kilaong ba kiti kinong trei kim syam la pha ya leng ba ka we bright henry la shu shim pisabet na ki dampa ki motion kidding hakador arspa hadu san spa tingka klem ki reserve ki babiang bar ka jingkali kalong kumno kila ban pensisa ya ka jingkhia ki mar ba kiti ki kali kiket bat hakano kanong rem la IT ha ki riushimet ban penya ya ketika kerdop klem dadon kinong trei ka tanat ka klau ka GHADC ban pensisa ya ki mar ba kiket bat shim ya ka khajna ne ka forest royalty kat kum ki kendon ka tanat klau ka council kane ka we bright bian ka badan ha ketika jakaru kalapen kenya ki kendon ka Ministry of Road Transport and Highway da ka ba klembut ya ki kendon balabu da ka ministry ka ba kedau syai ba omsya ya kino ki kerdop ban peniang hasilenter ka surok hapo new pomitar na usrok ba halor kane kaseng kan sa ai ke jing ujor Sheki Board District bat Sheki ying bishar ban khang kerdap no chi sendan ya baro ki kerdap bian ka GHADC ki belapen yang hasilenter usrok ba National Highway nandu rata shera mokendur bat ki we ki bela IY Sheki rushimat bat dawa ba de ban penyat hi de ka council kumbale hakipor menshua makakasli inaga hito ilawan bandurip ya kane ka White Bridge trong Janja Hills Autonomous Council ka Tom Greenhouse ka Kerdop ban talasi yang kali kitmar klau bat kimar kokndeu bat kejingman jongi hne ka pelengo ingi ba bayakan ni ka White Bridge nandu snam arzat khatsau nandu bakhang da NGT yodo yang kala rim bat kam tri kamsu bat ba pen lengo susu yang ni kalong ba ya kini ka Kerdop ka ba la penyeng la katok anis nem hne la penyai da kiri sumet lem don kino ki forester la ni ki ranger jong ka forest department jong ka Janja Hills Autonomous Council bat kini ka penyai ba don kair ga isulandet jong ka hado di penyai ya kini ka penyai PI su ang ba digalian tungi ang ba kini ka jing penyai ya kini ka White Bridge kalong PI namar ba ki kumno ki ring simet ki bomde ki staff ni ka official jong council kimde ki forest expert ki ban verify dan di ban detect ya kita ki kali ki bakit ya ki mar kok ndeu bat ki mar klau ki ni kaliang keseng gin ujor ya ka kam sya ke board district bat kumjuru gin ujoru sya ke yin besar bukan seklar bukan wat punya halor kene ka jinglek jong council kemudian iba li sakiba kajing hiran bisa jong ka Janja Hills Autonomous Council kalong sibapalat re hukum kini ke benta hukum kini ki Kerdop ka council kalapa pemi revenue dan lengba kini ki Snat Forest ka IY security simet ban awailat wanti lengi ban kajing yasubi jong katuk ane ki officer baki EM in charge klik jong council ban walat kalau tikum no ban kini ya bang klub je ka revenue lani kata ka jika kasus ng council ng baka forest department ka baplag ai ka kum jing yo i jongi kum gasen namaya kini ko White Bridge kaladon hangni henrik bapla bagi kali ba pas lembah ni surak ki krem ya jamba kini White Bridge katum kucing krem jongi baki katu ka ni ki driver gompar bingan yo dangi yo ban bat hangni kilbatasya yangi bagi krem ai kita ki kata slip enik ai Henry isim tagi bisa don bagi sim apa don bagi sim tanpa ko bagi kali dekat kum kucing ingila benong bakane kedai kata ke kunda sakit ba amdon kinong train na po ke HDC ba amdon kita ki slip ai supang ban supen yang hang ne ban sim bisa nagi kali kit mar
Pok kendau lene ki marit lene ki ding.